That's not how can I go away. Ki rukom ki bas sniew ban pynjlan ne pynduh khun. Kino ki jing le ban pynjlan ne pynduh khun. Kum da ka jing shot dap khnang la ken thei nation rang. Ki tiar ki dawai ne kano ka jing le na ka kam shit nga da ka bat mu khnang ban om yo khun. Ki long ki bas sniew bat ki ba persya ya ka jing tmu jong ka jing ya poi kha kum bala sandur da uble. Tela da pi pynjlan la ne pynduh khun kan mau ka dei ka pop dan ne ka dei ke bas sniew la pi pendon kam la kini ki bangal adap ong hang ni ban ne gong da ka jing shot dap khnang ya ki ken thei ne la ki shenrang ba ar da kino ki tiar balai da ki dawai basau ne da kano ka jing le ka kam shit nga da ka ba tmu khnang ban om yo khun de kan mau ka shong kha ka shong man ka jing ya poi kha poi man ka kam shit nga ka jing shim ya ka sakramen jo ka jing teu kurem ka de ban don ya ka thong ban yo khun yo kti namat ki khun ki kti ki de ki jing ker khu jong ublei ki de ki jing ai so ha jong ublei ha ka shong kha ka shong man kemen ha ba pyo e ki khun ki kti. God bless you.